Kubor nakaslem jong Nongstoiñ Hima. Ki Pulit jong Nongstoiñ klay beteng man penlong ya jeng talasi ya kayat kayang jeng kikali nakadaw jong jeng penken jeng kikatu kat ne kikali ya ki odd but even number kumbala penbet bentek lakam ya ka jeng saprang state jong jeng pang kelam covid kat kendai uba HG lingdo IPS Superintendent of Police ka West Khasi Hills habakran haw nong thaw kubor ulang bah ka jeng talasi nakaliang jong ki Pulit kilalap pakidang dar katu kat nengut pa penken wat kakali jong ki kam day banyat Katkum ki odd but even balapan bet latna kita ki badan ki kam badan kam lane kerki paling ba ki chipan ken ke jongki nakaliang ki Pulit klaha ban phai na ki shushu ba h jiling do ulapan paru da kabaong ban rading khong ye kini ke jingpang ni hab ban tre lang bar ki bor punya district bar ki bor Pulit khanang ba an la telakam ye ke jing postad jong kini ke jingpang Deka ba ula ben rap tu ba kumbalong menta habalau bang ki jikang dam menta lah ben bu renti kamta mi ka odd but even ya ka bala pen bai USP ula kentu jeru ya ki pai ba nong nong joko West Khasi Hills kinong nya kali bakan snobha pan ai ke jinga tre lang